Ka mat ïakren halor ka long ka man ka surok Nongpoh Umden Sonapur ha Ri Bhoi District ka la knieh jaka ban wan ha khmat ha ki lad pathai khubor bapher bapher ka jylla ha ki khyndiat sngi ba la dep na ka jingwan marwei hi ka longkmie na ka shnong Mawlong, Raid Nongtluh jong ka Hima Mylliem ka Ri Bhoi District, ka Kong Binda Syiem, ban ïakhih da kaba shah thngan ha parking lot ka Additional Secretariat Shillong ban dawa na ka sorkar jylla ban shna pynbha noh ïa katei ka surok kaba don ïa ka lynter kaba 59 kilometer. Kane ka longkmie ka la leit phai sha la ïing hadien ba ka tnat PWD Roads ka sorkar jylla lyngba u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, uba dei khmih ruh ïa ka tnat PWD Roads, ka la ai ka jingkular da ka jingthoh halor ka jingpynkhreh ka sorkar ïa ki lad ki lynti ban ïoh pynbha noh ïa kane ka surok ha ka nohphai sngi jong ka 11 tarik u Jylliew 2024, kata hadien 130 kynta ka jingshah thngan naduh ka 6 tarik u Jylliew 2024. Ka tnat ka la batai ba ïa ka surok na Nongpoh sha Umden 20 kilometer la tyrwa hapoh ka North East Special Infrastructure Development Scheme, NESIDS, ban mang tyngka da ka Ministry of Development of North Eastern Region ka sorkar India kaba long 52 klur, bad surok na Umden sha Byrnihat kaba long 39 kilometer la tyrwa ban pynrung ha ka PMGSY 3 ryngkat ka mang tyngka kaba long 50.95 klur tyngka. Kane ka longkmie ryngkat ki nongshong shnong kiba kane ka surok ka ïaid lyngba ki khmih lynti mynta ba kumba ka sorkar ka kular ka dei ban shim kham kloi ki sienjam, namar lah ban ong ba na kane ka jingïakhih kane ka longkmie ka la kylla long ka sur u paidbah ka thaiñ Ri Bhoi baroh kawei ban dawa ïa ka hok kaba ki la shah kular thok da ki phew phew snem. Ka jingïakhih jong kane ka longkmie ka la khring ïa ki paidbah ban wan ai mynsiem bad ban ai jingkyrshan bad ka sur u paidbah, ki seng bhalang, ki nongshong shnong na ka thaiñ Umden, ki seng saiñ hima ki shim ba ka dei kaba shong nongrim haduh katta katta. Kane ka surok ha Nongpoh constituency ka ïaid lyngba da ki spah tylli ki shnong kiba dang shaniah ha ka kam rep na ka bynta ka jingim jong ki. Bad kumta ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ki donkam ïa ka ban long kaba paka bad kaba bit kaba biang ban leit ban wan ne ban ïaid ban ïeng. Ha ki snem ba mynshuwa, shuwa u 2018, ïa kane ka constituency la mihkhmat da u riew saiñ hima ba paw khmat ka jylla u Dr. D.D. Lapang, uba la long teng ruh u Myntri Rangbah ka jylla la saw sien, kata ha ki snem 1992, 1993, 2003 haduh 2006, 2007 haduh 2008, bad 2009 haduh 2010. Hadien u Dr. D.D. Lapang la wan mih bujli da u Bah Mayralborn Syiem, uba la jop ha u snem 2018 na ka Congress da ka jingkyrshan u Dr. D.D. Lapang, uba la rai ban shongthait ban ïakhun election, bad u Bah Mayralborn u la wan jop biang ha u snem 2023 kum u MLA. Ka jingïakren ban pynbha ïa kane ka surok kam dei kaba thymmai, bad ka dei ka jingkren khlem jingshisha kaba pynlong ïa ka Kong Bindas ban wan shah thngan, bad ha kane ka jingleh jong ka la lap ba ki riew saiñ hima bun sien ki padiah tang u thylliej bad ki nud ban shu kular ban pynbieit ïa u paidbah. Ka jingkylli ka mih mynta ba lano pat ka sorkar kan ïoh mang tyngka ban shna ïa kane ka surok, bad ka jingwan ïakhih kane ka longkmie ka la sei bad thad madan ïa ki nia shukor jong ki riew saiñ hima, khamtam ha ki por election, ba yn siang ne ban shna pynbha ïa ka, katba ha lyndet ka jingshisha pat ka long ba tang ka mang tyngka ruh ym pat don satia. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर, देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।